Ka Henyu Trap Youth Council Rimulyang Circle hapo kajialam usamla Dister Berlin Wanyang ubadeu Presiden basamla Shine Berlin Simli General Secretary berkedekhat rengkat kajian seranlang nakliang usamla lumlang kars Imli Presiden ke HWC West Hills District menta kasngi ka khatsan tarik jamaah arjar posau kilayo bani kendu ya ka DMNHO ka West Hills District halor ki arteli ki benta kajingwandi ki barjala ya ki dawai bat ki jingbam ha kete gaji kandu ka seng kapan pau ba ki barjala ki bawandi dawai kumateng hor langja langpi bat ki wei ki jaka ka thain klem da yo jingbet kane kawan ra jingma namar yo ki wandi lang yu drugs namar te ka thain nastang don ki bru ka badi drugs lai thuru ba ki barjala ki bawandi jingba ma ka thain bar ki yeu jo ka thain ki shuthat hamadan kumbari jingba marat ha ka bagane kan kata eka kwet ka khia jong ki ba ka thain Ilawani kindu kanang mentaya di madam di mecu kalor ki jinge kindu per ki jing lab jongi ha kadong ka thain jing sang imut ban pha da jing tho sha I food inspector ban drugs inspector kalor ka jing jelai gine ki nong di dawai anya ki weti jela le hadin mengilayu ya keren sunon ban dia mecu ngilayu ban pha ya ka jing tho ban karpadru na I ba de ban wan jurip sekiti jidong ki thain ki jong ka Rimulyang kalau ke jing kenrei jong ini ki barjala ki nong di dawai hadu kala pen thrais new yang I bawat kini ki jing lait lam jong ki drugs berkiwe ki mar jing di pen bu ai kala ban yai jing ba ki barjala bar hadin ke jing budin jongi kala don kini kita yeu wa la dep kala don ke jing yo kem kini ki nong ki drugs hakite ke dong ka thai te kum tang la phas don ke jing tho sha kani ka tanat ko bakpe ta ka kot ya bar kawe ke jing tho ka bangi pa ba food inspector kalong ba kala jing jelai pelat yung kini hi di jundri di banabar hakiyeu bordar stay banwandi di jimbam masukre madam lakum ki jimbam merat mereng seperti di sini kan ka wanra ya ke jingbom itenat kawangi pe ya kan ne ke jinglong jimbam ya kita na kalian jumi terpat jure sini ka tenat pe ya ini ba kabam kasa nang ba kan wanra ke jing di jinong sunong kabaya de ber ke jing ta ya ka ko dia te kumta na galiang ga jongi di terpat juru ba kidi ban sim kam kloy ban le ya kene ka benta na kaliang jung madam bi SPO kila kubur mat kila kular ni ba limba ga jing ya trilang jongi ba jong kene ke department ba tim sawan ban jurip sekade ga dok thain ban pe ya kene ke jing terpat ni sen kan kita ki tim juga ni layo kan ya keren agak ketua pemerintah ya play dan dia masuk limba ka jing ya trilang ba ke kloy jung ban priang ya kene si ban kular ni ban lek kam kloy ban wan sekte ke dok thain jurip ni jing terpat limba ki si bangila pak